Ni pedang sobhai pi syakani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan nga syapi ya ki jingya keren bat ki jingya tip syapi halor ki phang bat karap nel ki day bat ka kya. Kublai phi baro nakadurdasan kendra Khyllung sa sisian pat hakani ka janmet ngi songtanat shibon mengilak banyak kenduk biang bat phi ki parlok ki bujupet yakani ka program Health Essentials te hoit ka program ka bangnya kren syapang ka kot ka kya mentang ka sngi ki dan kat bat ngi hakani ka studio ka jongi I long I Dr. Duyatra Pede I bade I Senior Specialist Pediatrics joka Ganesh Das Hospital Bat kum juru I kong flourishing do I belang I program officer jongka NHM Meghalaya. Tika phang ka bangi kwa banyak keren mentang kasngi ka long ka bayad day bat kani ka jingpang Pynhiar bat ka pre bat kani hi ka jingpang ka bangi kwa ban khamban mentang kasngi ka long ka bayad day bat ki Khyllung. Bat ya kani ka phang mentang kasngi labo Iada ya ki Khyllung na ka Pynhiar Kpoh ha Kpoh Khyllung. Ti haswa banginyo ya kani ka jingya keren bat I doctor bat I kong flourishing do ngin pasha kendiat chegini ki clippings. Every family across the world wants the best for their children, but in low-resource communities, diarrheal disease is a common and serious threat. More than 500,000 children die from diarrhea each year and millions more are hospitalized. Everyday dangers in their environment and limited awareness among their caretakers can make children vulnerable. Unsafe water and limited sanitation put children at higher risk. Access to nutritious food can also be a challenge, increasing the risk of severe diarrhea. When a child gets sick, healthcare is often hard to come by. Some families live more than a day's walk from health services and may not know about simple methods for home treatment. Repeated diarrhea episodes rob children of school attendance and cognitive development, causing them to fall behind their peers and their parents to lose crucial income, taking time off work. But we can fight diarrhea and its consequences. Vaccine against rotavirus can prevent the deadliest cause of childhood diarrhea. Counseling can teach mothers about critical tools like breastfeeding. Simple, inexpensive technologies can ensure safe drinking water, hygiene, and sanitation. Community education and access to health services enable families to treat diarrhea at home before an episode becomes life-threatening. Nutritious meals strengthen kids' system and help them avoid infection. Latrines in the community gives children, especially girls, a safe place to go. Every child deserves a healthy start at life, and every parent should have the resources to give their child that healthy start. Together, we can defeat diarrhea. Te hadian ba philayo I kitu kattu kat ni ki clipping si blabatai lalam khamat khandiat chapang kani jingpang Pynhiar te mentang kasi nginya phashwa nginya phashki isaka studio ka jongi ngi don rengkat ko mangalong haswa I Dr. Pede bat I kong flourishing do kiban batai khambania yangi chapang kani jingpang Pynhiar bat ke ai ke bangila bande bat ke ai ki program ki campaign jong ka sarkar bat katanat ka kot ke khya banyarap iki brio ban sumar habayo ikani jingpang bat mentang kasi ngin kham ya kran chapang ka jingpang ka ba jingpang Pynhiar ka ba jukta ya ki Khyllung te ngapria sobhai phi doctor bat I kong flourishing do
Di doktor ngan pa pi pin ngilayu men tat kendiat mo ketuka clippings pin batai syu ma pi kendiat Jepang mo kani ka Jingpang pri Pynhiar hakanu ka por ki Khyllung ki yo bahaya kani ka Jingpang. Ka Jingpang pri Pynhiar kade ka wei na ka Jingpang ke bakham ka bakshi kham boy bha ha ki Khyllung po ka sansnem karata. Ka jingyo jong ki ka jingyo ay kani ka Jingpang ya kani ki Khyllung kolong lingba ba kimdon kata ka lat kalenti ban yo kita ki ban kiari kita ka Jingpang naka daw jong ka bakim yo ya ka ka bakhoi lani ba ki yo kita ka virus infection lani ba ki ai ki jingbam ki bam dak saj ba shipun krek klem da saj pa ki kti pat kumta ter ti ha kani ka program ni ko ban ongi fi ba kani ka intensified diarrhea control fortnight kadai ka way na ki program ki bangi celebrate man lausnem nang bangin ai kalat kalenti maneda ban te lakam ya ka jingsa preng jong kani ka Jingpang ka daw jong ka jingjap jong ki Khyllung hapo ka sansnem karta bon sien kadai na kani ka Jingpre Pynhiar bat ngilap ba hapo ka ri jongi hadu 0.0% ka ki Khyllung ki yap na kani ka Jingpang jong ka Pre Pynhiar dengi phai shi ka jela ka jongi ru ngilap ba ka incidence rate lene ka Jingpang Pynhiar ki bathamai ru kadang bon ba po ka snong ka jongi ka Kpoh do nyo an 0.1% but ka prevalence rate ru kata ka bamut ba ki Khyllung ki blayo pang lupa but ki badang yo thamai ka ni ka Jingpang ru ka kot do ka 10.0% te kumban syuong syuksim kelum ngilap ba ka jingyap jong ki Khyllung hapo ka jela ka jongi ka long hado prapongut chisnem te kani ka long ka daw ka ba ki penlong ka ministry jong ka health and family welfare lene ka liang jong ka tanat ka kwat ka khia begin ai kani ka program lingba kani ka intensified diarrhea control fortnight begin yai begin yai kursiu begin yai kentiu ki breu nang begin pen la ban ai bet ka jing yada ya kani ka Jingpang begin te la kamru ya kani ka Jingpang Pre Pynhiar ka bakta ki Khyllung hapo ka sansnem karata ka jingmut jong kani ka IDCF ru ka long ba bangikwa ban pelaj ya ka jingyap na kani ka Jingpang jong ka Jingpang Pynhiar Kpoh jong ki Khyllung ha bangi pechu shu ru ngilap ba ha kani ka program ngila ban IFE ban pentikna bangila ban ay ko ORS ba using tablet haman la kiyeng kisam ki ba kiyeng kisam ba ru kadai ka program ka ba ngan suong ka ban penkre lupa nang bang ledon ka ek epidemic lene ka jing slay jong kani ka Jingpang ha ka snong jongi inda don lupa kita ki activities ne ki programs ke bangila ban le batte lakam ya ka jing sapreng jong kani ka Jingpang kumblai shibun doktor ka jing batai jong phi mo ya ki parlok ki jong yi ba pe kani ka program shifang kani ka mo ka jing sngo shirkai kani ka Pre Pynhiar wat gi doktor mentan ila ong wat don hadu prapongut na ka jela ka jong yi ki Khyllung ki bayam ha ka shisnam tang na mar ka daw jong kani ka Pre ka Pynhiar te ngan phai pa chi kong flourish lingdo te kong phila ban batai yang i kham yar khindiat shifang kani ka IDCF lani ka ta intensified diarrhea control fortnight ya kulai shibun kong kabede bat kani ka IDCF lani ka intensified diarrhea control program campaign ka mo ngila sedang ya kani ka campaign ka jing pensapreng ya ki khubor bat ki jing tip mo ha kini ki arte yaw na do ka pratar jong ubenai jeldiu hadu ka life way trik jong ni ubenai te ka ega bangi mut ban ong kalong ba ngikwa ban pentikna ha ba kumbo ongi doktor menta ba ngimde shu ban yo ya ki case ba ki Khyllung ki yap nagadaw jong ka Jing Pynhiar namar dan ni dagadaw jong ka Jing Pynhiar bat pre namar kani ka Jingpang ka de ka Jingpang ka bala ban yada 6% nde ra ka Jingpang ka balong ko bangim la ban yada tang na kito ki benta ki ba i doktor ila ong ban saj bahai ki kti ban saj ki jingbam shwa ban ai bat ban ai ki umbam umdi ki khoj bat kalong ka la ban yada na kata kadaw ngi pen ngi kwa ban sapreng kani ka jingtip bat kumba pira yo asngo mentan ba kamde ka kamjong jong tang na po ki healthcare worker mo kadai ka jingtre lang na ki na barok hat kinong song snong kanang bangin yada bat ka benengkong tam ka hakani ka IDCF kalong I mean don lai tali ki benta
ta ki bangi don kam ha ban pentik na ba kanam don kata ka jing sapreng jong kan ka jing pang Pynhiar bat pre ha pedeng ki kena ha po sans nem ka dei bangi da ngila don kata ka provision mo kamang ka jing mang jong ka sarkar ban ai ya kita ki ORS paket kum kala jong ka jing da ku ORS ka dei tu paket bandi mo da jia ba pre Pynhiar ti ngin ai kita syabrok ki tliu yong tliu ying barok ki snong lang baki asha bat ngi ai ro ikan ni ka jing tablet uta u doktor ila ban batai bah ya uni tablet u bala bandi khat saus ngi nang ban yada bat ka da kawai pat dia ka benta ka long bangi de ngi de ro ban pentik na ban hikai ki nong song snong da dok ki kham tam ki long kmi long kpa bat ki nong hi ki nong sumar ki Khyllung ban sait bahai ki kti mo ka hand washing techniques ka ba teng teng isu sait man lumala ti henrei ka dan ka hand technique hand washing techniques ka bangi de ban kabangi deban hikai but ya kan ka program ngam ong bangi roll out tang haki health center suni haki segi kri pan re ni la plan ni kini activities lang baki school lang baki aganwari centers but ngi trailang ro baki ki department kom ong ki department jong school ka PHE nang ta kini ki self help group ki ada lain department ki beran haka jela jongi kenang bangi la ban sepen ban yada ye kini ke jingyap jong ki Khyllung hapo asal senem nak daw jong kini jingpang Kumble shibun kong flourish ti doktor kumbamong la ngob yang mentan ni kong flourish ke jing batai kan ka campaign ti haba pentrai kam ya kan ka campaign doktor hatu kan ka jing juba pa ki mo kinong song snong ke APE kan kom pediang jo kinong song snong ya ka jing pensapriang ya ka jing tip ba ya ka jing yarap leng ba kan ka campaign ngatai ke lingba kan ka campaign jong ka IDCL kaya rap shibun mangila ban batai khambanya iki bahayeng hasem ni kikme kikpa ba di kasnong ba si hakasnong baro ka bairu ya ka jingdon kam jong ka jingle khoi jing ka baning kong kolong ban jingle khoi jong ki brio po kay kasem ka baar kolong ba ngila ban yo yada ya kani ka jingpang lingba kata ka ban yada ka mut ba dadu ba phila khai khun rung ni ban aisha daka bun jong ka kmi kemut ka breastfeeding ka baningkong ka balak pan ailat ladai ki Khyllung pan lat na kani ka jingpang Pynhiar Kpoh ka baar kolong ba ngin sedang ai jing ba mi ki Khyllung hadien riu benai habo hadien kan riu benai ngilas dei ban ai ka ba mi ki Khyllung khnang bikin yo shu ka bor ka bon met ka khang klan ti berswa pipin ai padai kan ki jingba mi ki khon rung ide banda le khoj ki le khoj di ban sat ki ti sha ban ai ba mi ki khon ne besha ban shat ki jingba mi ki Khyllung ka balai ka long ba ni ai ka vitamin A supplement ka mut ka ba ka ne ka vitamin A supplement ru ka la ban te la kam ya ka sner ba ka la ban pen klan ki ner ba nang bikinom long tolot ha ka bor met jong ki pan yo ikni ka jingpang kelat jing yada pada ke kita kelat jing yada pada ke bengila ban sapreng klingba kan ke program kolong ba mingdei ban eye injection ke pamut kita ka jing eye tika ki Khyllung ke badan kam ha ka jing em jong ki Khyllung ka ka rights jong ki bangin nyoi kan ke vaccination khnang bikin lat ke bon ki jingpang ke baar kolong bangin dei ban eye ta rota virus vaccine umi rota virus vaccine udai vaccine ubangi ai yaki Khyllung hapo ka khat prabnai khnang bikin yo ya ka jing dada na ka jingpang Pynhiar Kpoh ka bayadai bat kata ka na ka daw jong ta virus ubala ban Pynhiar bala ban pinyo ya ka jing Pynhiar Kpoh igi Khyllung ka balai kolong ba kalong bangin ai ru ya ka measles bat ka rubella vaccine ka MR vaccine kini ru kita kilat ya da ki bangin la ban le nang bikin ki Khyllung jongi kinom yo Pynhiar Kpoh pi ba haba ngi yo ka jingpang shit med lane ka jingpang nyang persit ru ka complication jong ka jong ni measles ru ka dei ka one ka dei ka jing Pynhiar Kpoh ti dangi ai ka ni ka vaccine ru ka yarap shibun ki Khyllung ban yadai ki Khyllung na ka jingpang Pynhiar Kpoh tingi hikai ru lengba kan ke program ru hikai pada kumno bangin le habangi yo ka pang yo ki khon chungi ki yo ka jingpang pre Pynhiar habangi yo ka jingpang pre Pynhiar ni dei ban tip baka ka Pynhiar ka dei ka kanusian Khyllung dei ban let bangin ong baka dei ka Pynhiar haka definition and haka jing batai banya sepang ka Pynhiar ni dei ngi hikai ru iki bre ba la dai khon chungi la negi khon chungi ki yo ka jing Pynhiar Kpoh kata ka bamut ka balet khandong tang na ko suda mdan jaklia katang duk suda palat ya kalai sien lane kilet bon sien ru ngila ban ong bakade Pynhiar ban ngit pej
bat bangin hap ban hikai ru iki bakin paitu ya ka jing tur khong jong ka met jong Khyllung ilong kumno ilong ibatolat ne ilong Pynhiar malumala ne khnang bangin dubla ban ay ka jing hikai ki bakin le kumno ti ha bagi jo pre Pynhiar ka jing don kam jong ORS ka yarap ha ya Khyllung jongi ORS udai ujing udawai ba iki Khyllung ki bapang ya ka pre ka Pynhiar namar balengi ong kumne namar ba PE habangi Pynhiar bagi Khyllung ki Pynhiar Kpoh ki du no ya ku bat ke meluk nak kemet jongki te kene kala ban pentur khong ya kemet ke jongki tidak bangi ayu ni waras pada ula ban absorb biang dan ni ula ban sim biang lan kejet biang ya kene ku bat kita ki meluk jong ke met jongi kenang bi indom poi saka jingma saka jing stom jur lele shidu saka jing ya bru te kene ke program jong ke IDCF kolong ke waina ke pro kalat ke bangi la ban hikai benia e ki breu ti kajing syam nga kajing syam jonga ba don ki brio ki badang ki babam tap tre than ban ai ORS nama ki ong be ba umirap handai ha kajing pet jongi hi ki brio menta ki badan hapo hostel dangi batai bah dangi batai syai ki kajing mirap jong ORS ni kajing trekam jong ORS kumno ka por Pynhiar nga tharai kin sa shim hi ki ka buk share bangin ai ki ha ka buk share knang ba la ban ya dai ki khon juki na kajing pang Pynhiar Kpoh te kadai ka ba I doktor ila batai syafang mo kani ka jing sitam bat ho ala singi kum ngin la ban ong ba kari jing pang ka bala danu baro si katang ila etip hi kum no banya sumar kum no ban le ndengi so thu hi ba kari jing pang ka bam de ban le kai ti kong flourish ka ba yade ba kani jing pang ba kani ka campaign ka ba mo phi na ka tanat ka kot ka kya phi Pynhiar tin haba ka target pat mo kadai khamtam mentang singi kan ni Khyllung hatu ka kadai khamtam ki Khyllung ne kadai lang na menta baro ni kinong snong banta ka target jong ni ka campaign kan kani ka target jong ni ka campaign kadai be na banta ki Khyllung ki ba hapo sansnem garta bat hanre kani ka kam de e ba ka jing Pynhiar jing pre ka namdon hakirta ki behe ka la ban haki khna ki bala kham he artaro hanre kini ki ba hapo sansnem kadai ka target jong ni ka IDCF ti ka bangila ban ong hang ne ka long ba ngi pa de naga tanat jong ko kia ngidon ki target areas pa de ki jaka ki bangi kwa ban pen kham klanya kani ka campaign jongi kata ka long ha ki jaka ki bakham kenja no ki bakham jangai ni ki health centers namar ki de ban yo kata ka jing dana yeng shwa ko mo ong ye pingi ban pen ra ngi pen poi ki ORS ki jing tablet ngi hikai ro iki da jia ba Pynhiar kumno te ban sa ki ti bandi ki ORS long ka first aid mo ngi hikai ye ki tu gi nong snong ki bakham don kham chapaji na ki jaka ajing sumar ki don ro ki jaka ki bangi pe ki jaka reconsuate ki bom don doktor ki bom don keme don kpa da jia kawan ka Pynhiar kumno kinle ki tingi don ki identified population mo kita ki nong snong lani ki bangi de ban pe benia ban pe thop ha kalong khamtam ha ki sor ki bangi khot ki slum area ki jaka ki bam ki breu ki syong melumala klem ki yeng ki jaka ki babiang ko omdi ke bam ko bombiang ka jinglait pen khana ki bombiang mo ti ha gitu ki area so ngi kampen longi kampet bahai kani ke program bat ngi peniat bahai kani ke program kenang ba ka nambuan kata ka break ka long ka outbreak mo ka ba kan suan lo kom ka klam ha ka tu ka jaka ba kala ban sapriang pa de showe ti kita gide ki population dan ki target jongi ki ba ngimde tang bangi petang ye ke takarta hanre ki jaka ki ba hak hang no ngi kampen klan aya kani ka jing peniat jongani ke program ro ka de ka bokong san na banta jongi baro hin long la benta ka health department but khamtam e na benta ki nong snong baro khai ke mo te ko mang ong koman su ong no ngi yo I ba ki jing pang Pynhiar ki ba wan ki hospital ki de let's say khandai person ne ki ba wan ki de ki ba wan cham hospital ba ki la Pynhiar mo hanre khandri person pa de ne ki ba wan ki de bala hab ban bu hospital de bi ban admit ki de bi la da phim admit la ni phim ai ka jing sumar hang tu kamot ki la ban poi cha ka jing ka ba kham sumar ka ba kham jor ka jing pang tingi osngo ngi nakani hi karu kompet jongi ngi la sngo tho ba ngi de ban Iada ya kan ni gajing pang kenang ba ki breu kim don kam ban sia hospital de long kan sedang gajing Iada na do na jeng kai na do ni ki long yeng na do ki community ki jakasa ki mangidon
bat kumbo ong no kani ka IDCF campaign ka de pakabala da pipat bahaman la ka snemro ka jing tumu jongka ka de kini ki por ba khambon uslap lani ha ka por liur namar ka jing pang kumba doktor yang mentan bonsen ka wanang ba ki jing bam ki ba contaminate mo ne jing pang ula ban ro te dam don ka jing yada kum lang ba kita ketika la de ki ngi klem ITK ki kon jong ngi don kata ka lat ka bangila ban jo ki jing pang ti na kata ka daulong hakini ki ayom ba joruslap lani baka kala ban yebet nang ni setai gamot kani ka campaign rong i kampen klan ba bat hakata ka dur ngila ban penduna kan kani ka jingpang bat ka jingyap i Khyllung na kani ka jing kumblay kong flourish doktor kini ki dawai kumba pilayam batay mo to ORS to zing pila ban batay doktor hakan ko rukom mo kini ki bikin di yaw to ORS hatula ne mandi ki por baro lani mo de ban dadan daka routine mandi uta haga jing shisha habangi Pynhiar Kpoh andai ORS udai udawai ba kumbangala ong mene udai udawai uba ngimla shu ban nujor ba ki dawai udai udawai ubangi ningkong e bangi dai ban pendat kam habangi Pynhiar Kpoh nama umne ORS udai oral rehydration solution ga biong udan kita ki melu leni ki sodium ki calcium gluconate ki glucose ki bala ban pennek yak hakpo kamet jong Khyllung nale ka jongi ban ngidan kam ban ayu hakapor ba ki Khyllung ki la Pynhiar ka jirkom ayu ni ORS tu kolong ba ngihap khlek ngihap hikai ki bahayeng ni ki kime ki kpa ba kumno kin khlek yo ni ORS bi ka kane ku ORS ka wan haki paket ki barit balon bangihapan khlek shilitar ko bat shi paket ORS dia kane ka jing khlek jong haka shilitar pat ka shi paket ya kane ku padang ngila pendan kam hapo ka arpusa kunta ngihap batai bhai kata khnang bakinom bakhnang baki brio kin tip bangi da pendan kam yo ka ORS solution tang hapo ka arpusa kunta hadin ka arpusa kunta la Khyllung idang kwa bandi biang ngila ban khlek biang dubai kade ka message ka banin kong kadi kata bangin hap hikai ki bangin khlek kum no ORS mde bakin shu khlek na pi hedo mentar ki don ki break ba shusham tang shusham i ORS powder bat shi pelai kato kade kam de ka jing khlek ya ka rukom di chung ORS de ban khlek be shilitar ko bat shi paket ORS la de ki break kim la ban tip kanu litar ko kanu ban yo shilitar ko i hikai kenya ki bakin the klat ko iklat ru ibade bandon arspa ml ka arspa ml volume ting dengela ban shim san pil san klat itai i ba 200 ml volume kamot shi shilitar kada ka kan ran bangi klat shilitar bat shi paket ORS bangi ahikai ki yaki brio bikin aiduta lada kimdon ORS hayeng lada ka jing Pynhiar Kpoh ka ja hapo minmiet ani minjong bangimla ban lech hospital ba don ORS hayeng ngila ban khle ORS hayeng ru kani kalong ka waina kilat bangila ban ai jing hikai ki breu khnang bekinum pendunai ku hakamet jong Khyllung dia kani ko ORS bagi khle hapo yeng ngila ban hikai ki bakin khle prashamaj ani haku coba shilitar bat prashamaj kan san program ka shini bat shi san gram i belo bat kilaban khlek lang bat shi shamat i so jo kini kilaban ai Khyllung kat bakin pat yo lat ban le chepo hospital ne shaka dispensary bakin yo pan i Khyllung la da idon kam ban admit ni em chepo hospital la ngim don kita ko ORS do la ki don do snap ko ru ngila ban ai la ko shat jar ru ngila ban ai bat kumta ter ya i Khyllung ibadang hapo akan riu banai kereta iba syak yo tam ke bun kemeru ya ini ru ngila ban ai ORS ladi i Pynhiar Kpoh Khyllung bat kajing ai bun juga keme kedeban ya bet kemde ban persenge ban ai bun Khyllung iba Khyllung padai iba myo ya ka bun hapo kan reu banai iba ai nak deki bai jing bam yela ban ai ya ka deki kenja deki bai pada ki kenja kum ki tai ki shet jal ni ki so jo le ni ka snap kor mo bangila ban ai kita tikane kedai ka bai nak ka message ni ka bai ka khubor bangi hikai ki video khanang bekinum penduk ya ka ban penduna ya ka jing tur khong jong kamet na i Khyllung ka bar kolong ba bat ya rengkat bat ko ORS udai uzing uni uzing ta bed udai kuli ubangi set ai ka por Pynhiar Kpoh ba ya uni uzing i ai bed ki Khyllung ki bana do urbanization nang hapo kan do urbanai hadon reu banai ngi ashipho mg kemot shipho mg sisen chisngi hado khat saus ngi lenter ba ki Khyllung ki ba cross kan reu banai pedeng ngi la ban ai arpho mg sisen chisngi hapo khat saus ngi ti uni uzing lada hapo kata ka khat saus ngi Khyllung ila jam ke Pynhiar ru de ka kuos jong ni uzing ka de ban nya bit khat saus ngi kan de kan nyarap shibon i Khyllung
kumnu trekam pada uni using kolong ba uni using udah ukenja dawai ubala ban penduna dia ula ban penduna ya kejenglet kendo borsen jong ki Khyllung baru udan ke bor ban penmi kita ki bor yale persya jong kemet ya utau kenyang ba la ban penjam ya ka senior ban yo ya kejengpang piar Pynhiar Kpoh tikini ke sakawai ke bor jong using kolong ba udan kata ke bor up shrip hakata ki iron channels ki ongkum ka gate jong ki iron channels ki bapet bakmi ya ke jingrung jingmi jong ku ombat ki melok na Kpoh kamet jongi uni uzeng at hakita ki jaka knang bakin la ban absorb yang kita ki melok knang baka jingduna jong ku baka jingduna jong ku melok hapo jong ki Khyllung kan kham duna ti uni uzeng bat ku RS ki de ki wei na ki dawai ba jong ka ban yarap ya ki Khyllung ban laj na ka pre ka Pynhiar te ki parlok ki so thu ba i doctor ila batai kum ta bat dai ban di start dawai la di mo namar ki babon hi ki sngo ba o shlik thin dawai shnong la ne mo ki bun ki dukan shnong wi ki babu dawai bale si ki kwa ban jam no bot dai ki sngo bi doctor ila batai shai ba ta ORS ba uzing ban ngai doctor ling ba ki PHC CHC ki badan hashnong ata ba ki asharu la batai ba ham dai ki no shnong ye shapang ga rukom di ki ni dawai ki asha bagi NM seru kila ngatrai kila ya yo hi ke training ban hikai ki brio kumno ban ai kini ki dawai bat ling ba jong ki ru kaya lara kala yarap shibun ya ki khon ki ti jong ki brio ki papang ya kini ke cimpang Askwai ngang syukwa ban at kandiat pong habangi keren kum tua bangin at iya kan yo new powder or esa ko ngide ban nam kalat ba ka kande ban long ka bala det chat pentanam lupa ka bala det chat lupa mde ka bos ka ba ni sushim nang ne nang tai hendai ka de ban long ka bala det chat ba oi ka bokoi bat bala det pentanam te ha ka bay dei bat kani ka jing bentre kam ya kani ka campaign kong flourish ki ai pat ki mo ki nong e shim bentalang lani ki nong ya no senyang lang na ka benta ban penlong ni ka campaign bakan job kan oi komsi benta ban penniat ya kani ka IDCF campaign ka ban ya dai ka jing pang Pynhiar ha padeng ki Khyllung ha po sansnem karta ka IDCS department mo lani ka social welfare department ka bangi trailing ba ki aganwadi centers ka de ka perlok ka bahajan ka department ka mangi trailang namar ngibu ya kini ki ORS corner ngibu ya ngi airo ki aganwadi ya ka jing ya ka training ban hikai ki ya kilong kemi namar kilong kemi ki ba kilong bonsin barok kilong kemi ki badang armet bat ki badang red kon ro ki shajwan bah hapo ki aganwadi centers mo ban yo ki jing bam supplements bat ban yo ki jing hikai te kita ki de ki perlok ki bahajan jongi lengba kani ya kani ka program ka ba ar pade ka de ka bangi trelang bat ki education department ka ba de ki school ka ba lengba ki school ro ngidan ka ngiladon lupa ka meeting hajing sha ha ka state level bat ha ka district level ba kini ki department ki lawan yeshe menta bat ngi ban kren ban ya tai bat ban ya ajing mut lang kumno bangin penya ya kani ka program bat kumno ngini trelang tingi le chi ki school ro ki dan ki bala smart ban le ki rally ban pensapriang ya kani ka jingtip kumbangi la ikran menne ki dan ki jingtip ki jing tho mo ki bangi de ban pensapriang langba ki jing gisem langba ki perlok jongi knang bakan yat kani ka khobor si ki nong song te ka school ro ka de ka we na ka platform bat ka laban ong katanat sarkar mo ka bangi tray bah bat ban klet ba ki de kini ki dan kini ki VHSNC member jongi ha mo habrok ki health habrok ki snong ki thau langba ki health centers ngi dan kini ki village health nutrition committee mo kata kamot ki nong song hi ki de ki member kumno ban penia ya kini ka program kumno ban ndai tangi kini hendrai ki no ki jing pang ki jing stom bat ki jing pentip langba ki snong ngi ya langba kini ti bat kini ro ngi tray kam ha hapo ki snong ki thau bat hagi health centers ngi la don ki jaka ki bangi bo ya kini ki ORS corner ki jing corner ki ba ki la ban wan ha kanu ko por lada ka don kom kata ka jing pang bat ka jing le se da kam don ka jing pang ro ki la ban wan shim ban bo lupa haying lada dia bawan ka jing pang Pynhiar bat pre kawai ka department ka bangam la ban kerlet ro kadai ka PHE department kani kadai ka department ka penbiang ya ki umbam umdi syabarok khot ki tliwing bat ngi ha kani ka program ngi pen ai ka jing pen mau ya kani department bakan check bat ban pet bania ba ko ka ba khoi kadai ban poi sya man le ki tliwing bat salaman ki school lani ki jaka sarkar lani ki ki jaka ki bakan ni ka department ka pen poi bat ban khoi ro ya kini ki top lani ki jeli mo
hakini ki por ki bakadan kani ka campaign kenang balada ki dan kino ki jingpang lani ki jing kenang jingpang hak tu ka hagitu ki teli omro ki jeli omro kin khoi ken kita ki de ki department ki bangi trirang bat ko mga ong yi pina do basdang ka rural development kani ka bangi trirang bat ki self help group katarok ko bai ka katanat sarkar ka bangi ya hikai ki long kemelong pa komnoban ban Iada ya kani ka jingpang lada kim dan chuki khon ro kin sapriang lang baki perlok perjor ken ki snong ki thao to kublai shibun kong flourish te shwa bangin ya teng biang ya kani ka jing kran ka jongi ngin ya pha shwa khindiat shakini ki jing pen bana. There has never been a greater focus on the health and well-being of the world's children. Yet, every year, 1.3 million children die from a disease that is preventable, diarrhea. Effective hand washing could reduce the spread of infectious diseases in children worldwide and reduce diarrheal deaths by 50%. However, just 19% of people wash their hands properly after going to the toilet. Poor hand hygiene is a major factor in the spread of diarrhea, and hands can carry up to 3,000 different types of bacteria. Proper hand washing, particularly at key times such as before meals, after going to the toilet, and after playing outside, could help protect 1 in 3 children from contracting diarrhea. Effective hand washing and vaccinations are 2 of the best ways to protect against a range of infectious diseases. And the simple step of hand washing using soap and clean running water could prevent 1 million deaths per year, helping to improve children's health around the world. Half a minute with the people you love makes you happy for a day. Half a minute of your favorite song gives you energy for a week. Half a minute on the cricket field can turn your favorite team into champion. And half a minute of hand washing with soap before eating can save your life and the lives of your loved ones, because hand washing with soap prevents diarrhea. Together we can defeat diarrhea. It is in our hands. Ti bentangin nya phai biang studio ho ngidang don nang ji kren bat I Dr. Deep de bat I kong flourish ling do halor ke ka phang ya dai ki Khyllung na ka Pynhiar ha ki por Khyllung. Ti bentangan phai biang I Dr. Pdi. Ti doktor phila batai mene ya kene mo ka jing kumno bandi dawai kita ki ORS kita ki zinc. Bat doktor bat phila batai lu phang ka mo. Ti khamtam gi jakanong kendong le si kombala batai ko flourish maka PHE kan panyo ya ka ti le si jakanong kendong kimdon ki thmei ki ba khoi bat kim da shim khia mo ya kata ban le tong ya ki na ki jaka ki ba khoi ti hangano ku kom ban pen so tho ya kini ki mo ki kmi la ni ki nong sumar ya kani ka hygiene ya kani ka sanitation ken ka jingkong san ka bakta ya kani ka pang Pynhiar ka baning kong kadai ba ki kme ki pa ki dai ban tim ban le kumno haba habang idon ka jing pang pre Pynhiar pa ki dai ban tim du na kadaw jong kadaw ba bale ayu ki khon ki apang ka baning kong kadai ka jing ko mo ka bangina si ong ba ka ngiyo ka ka nang thamme ka ba mkhoi dane ki le tong ya ko na ki jaka lom lamba ki bahajan ki jaka le pen khana ki breu dane ki jing le pen khana pathar ki breu sharu shakeru ka long ka weina ki daw ba ka ka yo ik ni ki knyang jeng pang ha wat ladakim shat ik yeng hasem ba ki ai bit directly kum to kane ka jing Pynhiar Kpoh ka kham jur shu nama ki nirba ki long telot ta ka daw ka jing pang ru kan jur ka baar ko long ba ngidei ban set ikikti jong ni da kasabon shwa bingin bam bandi
lane shwa bangin kier shwa bangin shet ke jing bam jing di lane shwa bangin a jing bam ki khonret ke jongi iki kime ki kpa ki kime ki badang don khonret hada hadien bi kila pen khoi ya ka pan khana jong ki Khyllung jong ki ru ki de ban thet ek ti shwa bangin ai bam ki khon jong ki sakawai ru klong ba hadien bangin la dep shet iki bam ki di ki jong ki ru ki de ban da tab ba ken de ban da tab ba kim de ban shubu ba ing tu ba un boy uskan un boy u khnyang kum tu de ken kini ru ki de ki wei na ki jing bam ki bala don contaminate de kini ki khnyang bat kamta ki Khyllung ki yo ikini ki virus ne ki parasite ki badan hakatu ka jing bam bat ka kata ya ka sneer bat ka la ban poi pada ya ki sa ka jing pang Pynhiar Kpoh de ka ban ka bala ka basaw ko long bangi de ban hikai ru iki ba ngi de ban don di ki jaka ban lej pen khana de ban chulet pathar shane shatai le ne ban chulet sharo chaker magane ka de ka wei na ki daw ba ka Pynhiar Kpoh ka jurba ki tu ki areas ki bam don ka pen khana la jong dengan try kita kita ba perlong ik Khyllung bakin yo ikini ki jingpang Pynhiar Kpoh sakawai ru ngala ban ong ba ya ka jaka ba ki leka ki khon ru ki badang ru idai ban hikai ki kime ba ki dai ba ki jaka ba ki shong le ne ki ba ki par ki Khyllung ru ki dai ban don ki dai ban khoi ken nang ba nama ki Khyllung ki yo tang ki tang super se ru ki thep be chapok tien kat ba yo ki thep be ki chapok tien dengan ne ga dai ka bai na ka daru ba ki perlong ki bakin yo ka jingpang Pynhiar Kpoh di ngiyale kat bala bangin hikai ki kime kanang bakin laj na kani ka jingpang de kamtam da ki yo kini ki Khyllung ne doktor ki badang ki hab dang haban penep kin te kin dalet ban khana kum to kanep kin te ki mi le se kim de ban karu kom pen khu ik te kin ta kin ngong ki de kila de pen khu ik kanap kin ru ki de ban thet ik ti jong ki te shwa bakin bat bade ki khone ne shwa bakin ai bam kin ne shwa ban ai bunya ki de ban thet ik ti jong ki khnang ba kinom sapreng ik kata ka ik ki knyang virus jong ka jingpang Pynhiar Kpoh karu kom berat karu kom e gitu ki disposal yang ki waste ru dan kam ba ke Namar ho ya sort minta kila penon kam dek ki dari miet mo ki pampers ki hagis ndai han jakanong kendong la si ki na penon kam hi deki janap kin ki ba mo ki bag penon kam te la si chukli pi namar la si ki mil la si no oh la dap berat akam la stu ne phasat ki tu ki khun ki mil chanong kendong la si ki khun dang san stem rius nem ki la hap pet para ki la hap sat kan kin ke te ku ba pi ong ba ka contaminate la ne ka penjabo mo ki umbat ka la ban kata pat kan na khamyar mo doktor kan ta jing kem ke jingpang ki we pan dai tinga ngai skem be kilong kemil la ki de jaka nong kundong la ne ki jaka sor phin da sha score ke ni ke jing batai ki doktor ya ke ni ka ba kum nu kilat ban yada ban lat na ka ki khon ban yo kem ya ke ni ke jingpang Pynhiar tinga ngan phai biang man ta she i kong flourish te kong flourish ki ni ki ni asung ki jinget bet dan ni mo ki ba ki bun ki jinget bet pa penthut ya ka tanat ka kot ka khya la si ban pentrei bet ya ka kam ka jam la ban batai halor ka ni khindiat ke ki jing ki ba mi na ki jinget bet Hoi kong ka kibun ki jinget bet kamtam ha ka be dei bat ki jingpang mo don ki ba ka bangi o i ba ha ka long ba ki breu ha ba ki pang bun sen ki pet kim wat ki nong tre jong ka kot ka khya teng ki le chi ki ka birat ki nong Iada wai ha ki snong ki thau ki ba ki perkhat ba ki yo ka jingirap te namar ki ong ba ka ne ka jingpang Pynhiar kam de re na ka daw jong kita ba ki ong ma ki hende le se ba don ba ai sobut la ne don ba ai yo kita ki te ki don kom kita ka don pa ki bun ba ha ki kom ba ong doktor mentan ko ORS ka ba ki ong ba ka ne ka ba ai sarkar kambiang la ne kambiang ga kam da ba mo ka de ba de thet no te doktor la ne na ka tai ka dukan ki ba kham internet kata ka jing sop mo ki di gitu ki ba le se ki ban ai jing pang kham bun ro ya ban ya ka ba pen khia ya ki bun phi kita ki misconception ka bi ong hakren pareng mo ki jing et bit ki bala ban ki bala ban penthut ya ka jing trai kam jong ka tanat ka ko khia la ne ban penthut hi ya ka jing ko jing khia jong ki bri ro ka bangala ban khot hang ka bangala ban jer ka ba i doktor ro ila ban sa ibla ban sabatai chu khambani aro ikane ka long ba bon sen ngi ong ba ki khana ki ni ki
kini ki ORS mo ngimde ban di than namar kindang penjur susu ke jing Pynhiar mo ngimde ban di ngide ban bam betang na kerja terkhong kenang ba kan namdan ka baka kan bon mo ka Kpoh kan nam ngina Pynhiar su kidan pada ki ba ong bam de su ban ai buin ro namar la Pynhiar long kandang bet ke tu ke jing pang na ka kemi long kumta kidan kita ke jing bet ki ba haru kom bat ka kamtam le se ke ha ka por telang la da jia ke jing Pynhiar ha por telang ro ki om de su bandi utu ORS nomor upja mo nomor de bit bandi de om khluj de la ne long kumta kom ne de ngatarai ya kom kitu ki jing bet ngat bet ki bajia se ki nong kan chrat kata ka de ka wat ki jing bam ro ki ba ki ong bam de su ban bam kan ni katai ha ki ba ka bom don proof ban ong bam de su ban bam gini kita hinre kidan kim kita ki jing ngat ro te kani ka jingmut jong kani hi ka IDCF campaign jong hi ka long ban penweng no kita ke jenget bit bro bat ban ai bet tek tang hi ka jing sisa bat ke jing yada ki step kumba I ong doktor mentan kumno ban yada kenang ban dai kata ka jing yap te ngatarai doktor ila ban batai bia ha kam benya especially ke badai bat kitu ke jing bam ke kita ke jing bam long ban bam bat ki bolong ban bam nomor kata ka wei ka bangi ya se yo iba ki pen bam terkhong hi ki Khyllung ki pen bam de ki jing bam ki bala si hajaka ban khia ki pang ki bang Indonesia sao ban kajap jap si ki bun ki ba don ki bala ya snake kata ka jinget hang ta ka de la si doktor ila ban kham patai pensyaya kata kani ka jinget jong ki breu ba Pynhiar ba amlong shu ban ai bam ki Khyllung kami ne kini ki temben ki riu temben ki ba shit batai shi ki khon jong ki bam de ban ai kita ne kini baro ki bam de ki jing shisha haka jing pang ba Pynhiar Kpoh idei shu ban ai bam ki Khyllung namar bada ki Khyllung ki Pynhiar dei ka jing bam jong ki rup ki duna tina ka duna ka wan ra ka jing kata ka jing bormet jong ki ka batulot ka baong ba ka long kila ban pois ka ta ka kata ka malnutrition ru te kani ka malnutrition ru ka pentelot bai ka bor ka immunity jong ki ne ka bor yele jong ki Khyllung ki badan ne kani ka malnutrition ru ka long ki duna bai ban yele persya ikini ki knyang jimpang ti kumta ni kerpat iki kime ki pa ba kimdei ban ngai bi than kita ki jing bam de ban ai bam ulo do Khyllung dang di dot de ban ai dot bet do Khyllung ai bam jau de ban ai bet mdei ban ong ba ngin hap sange no kita khnang ba kimpoi sa kata ka jinglong malnutrition jong ka match ka pha jong ki makane ka jinglong malnutrition ru ka aggravate lane ka pen jur shu ka jing pang Pynhiar jong Khyllung ti Khyllung kum ka vicious cycle ken da ka duna ka bam ki Khyllung ki pre kim la bam shu telot nang ta Khyllung bang kumta do ka poi ka por ba ki Khyllung ki la shitom e pat ngila ban poi sa ka jing maru kita hi bang isyam hi na nakapateng si kapateng te bapot ang la Pynhiar la batay wala kumta bam tang bam tang terkhong wat ai wat kibun ki ba nang penmensaw ban la si ki long kemi mo hi mo ki ba kim bun sin ki sumar ki khon ti pihak ban sa score kata ha ba Pynhiar gadon sibun gajing du no ka na kamet ma kamet gajung mo doktor la ban kambatay ba kamet gajung ka gadon kam sibun ka tin na Pynhiar lalut ke tu ko la si mo doktor ka sonda ti doktor bun sin ngi ihi ba wat ki rang ba ngala ji ihi ba ki hadu ki klat na ka perthai de tang nomor ba ki opang Pynhiar te ko pila mention meneru pra pongut kin yap ha ka system te doktor bale ba ka penlong hadu ba Khyllung inda yap tang na ka pang Pynhiar pi ka pang pre Pynhiar Khyllung ko we ka jing pang ka ba pen iya ka jing telot jong gi nirba jongi mo ti kane ka penlong yang ya ka nirba jong ki pakan telot ti ka bat ki melu ki hap no le ni ki du no na ka mon da ka bor met jong ka jongi ti kum ta breu le ni ki Khyllung ki terkhong ha ka met ka phat ka jong ki bat kane hi ka la ban pen kulmar ne ka kampen penirangkat cui kata ki electrolytes ki sodium ki potassium apa kamet ke phat ka jongki ke bala ban penlong ki bakin kering ki la ban penlong ki bakin sulong yap ler ni ki penlong unconscious ha kene ke rukom ke ki Khyllung ki pois ka jingma te ka baningkong ka de ka jing terkhong jong ku kani hi ka de ka complication ka baningkong ka bangi ngimla ban ngila ban ker la dangila ban ai ORS ka bar pre ka long ka malnutrition ka mot ba ki bon ki breu dan bon ki pat ba hi ki badang sa dien ki
ki shet khet nget be bangin num dei ban ai jing ba mi ki khon haba ki pang Pynhiar te kane ru ka pen state ya ka jing telot bor jong Khyllung tat hado bun pois ka jing ma ni ka jing yap ni hado bandu e kamen sem jong ki khon jong ki ru tinga tharai ka jing ma ka long tang na kata ka jing duna jong ku ha ka born bet ka jong ki bat ka jaka malnutrition ka bapalong ki Khyllung bakin pois ya kata ka jing shitom jor bat ka jing du no ya ka jing im la jong ro te doktor hado ya ka jing pang Pynhiar hatu ki mi ki pa ki ban sumar be hayeng ne lani don no upot baki dai ban itu bala de ka por ban ra no sapa ki jaka sumar hoi kani kate ngan ban si ngai ka ju biang khnang baki break in sno thu ba ka jing Pynhiar Kpoh ka de ka wei na ka dak kishen jong ka jing telot ju gis ba ti haba ki break Khyllung ki break Pynhiar ka long ki pekin telot haba ki telot lene ki terkhong ka ne ka jing terkhong ru ngila ban pen bentai ka hakalai benta don ki ba yo ka jing terkhong ka ba jur bha ka ba kon ka severe dehydration ka ba ar kolong ka ba shudon khndet ka jing duna ka ka bi ka some dehydration ba don pede ki ba Pynhiar ba ki ba bam don dehydration ka ba mot ka ba shulong ka Pynhiar malumala ni gini ki dak kishen ngila ban rai ken ba Khyllung in poise ai kani ka baning kong haba Khyllung idon tang ka bi Pynhiar malumala bi idang la ban bam idang la ban di ngila ban hikai kime ba ngila ban aidu ORS hayeng ai ORS hayeng ru ngin ai kanu ngin ai ORS ngin ai kadang bangin duk tip ban pe Khyllung bi la ban di ni em kat bi dang la ban di Khyllung ba idang la ban bam idang la ban sumar hayeng hendeng idon bede kita ki danger signs ne kita ki dakishen ke ba ni hap hikai ki me ki pa ba Khyllung la da im tade shu ban bam le Khyllung la le telot ba jai kum tu le ni imla shu ban di ko ila sedang ban don ka jing shet ka jing pre ka bam sange shu le ni sedang ban le Pynhiar da ka snam ki dei ban le putwat hospital tika ba ar pede kolong ki badan ka jing Pynhiar ka ba melumala aba ka badan ka jing Pynhiar ka badan ka jing terkhong ka ba khendiat hakini kurkom ki ngila ban assess ka ngila ban pej ba haka ki Khyllung ki badan ya ka ne ka jing terkhong ka met ka ba melum ka ba khendiat kolong ba ki ngila ban pej na ka dur khmat ka jong ki thleu ki khmat jong ki ru ki long ki ba thleu ndei Khyllung udang la ban di tang shu i ku ula kwa ban di kumut kini ki science ba Khyllung la sedang ban don ka jing terkhong ka ba khamjur tingila ban ai du ORS hakane ka pon ngila ban ong ki bengin ai ORS ngin treat u Kpoh hospital dan ni Kpoh hospital klinik hukum haku OPD basis ngishong hakane ka program lele ngidon ta ka ORS anjing kono haka bangila ban pethu yu Khyllung Kpoh ka sa kunta i pe Khyllung sa kunta i abi de ka ORS kat kum ka i jong u kat kum ka we jong u ngi pen ai kita ki jingdi kat kum ka bormet ka jong u hendai Khyllung padeu bala don ka jing terkhong ka bajur umur ka long severe dehydration kane Khyllung la long telot umla shu ban pe umla shu ban di ula pois ka jing long ban khiring ru kini gde ki dak kishen ke ba Khyllung la de ban yo no wood ban ra no wood hospital ban yo da ka kenja drip haka jing sumar jongi kini ki dehydration ne ke jing terkhong ngidon ka plan A ka plan B ka plan C kata ka plan A ka mot ba ngila ban ai ORS hayeng ne de ki jing di ke ba umdai ORS ru ngila ban ai hayeng inde ngi de batai pede ki danger signs ki me ki pa ka plan B pede kolong bengin ai da ORS Kpoh hospital bat ngin pethu yu Kpoh sa konta la do la duna ka jing terkhong le ni ka dang jur kata ka jing terkhong ka shong kata ka jing assessment jong ki doctors ban plat ban poi pede ka plan A kolong bangin ai bi de ka dep yu Khyllung tingini gide ki grukom ki bangi hab ban sumar yu Khyllung to khuble doctor kita ki jing penchai ki jong phi te kong flourish te haba pila Pynhiar ikini yakani ka program yakani ka campaign te hakini ki snam ki bla let hadu ka no phi i ba ka jing la ban poi ka thong la ni ka no ka mo ki ka degree jo ka jing job ka yakani ka ya kani ka campaign ka de sisa ka bala pen yo jing mentoh hadu kata bat ngila i na ki snam kani ka jing wan khari jong kini ka jing pang Pynhiar pre haki bubun ki district mo la ni ki jaka kala kham her
Hendai kidan pat dia kat tu kat ni terdi distrik mo kum ko west kasi ke isgaro ki bangila ban pet bahaba kampat dah hier haduk kata kadang nek kum jo hi kamdon ka jingkeu le ne jing hier jong ka jingpang ti ha kata kom ngidang hab an penniat bat ban trekam susu ndai tang bat ngi bat ki department ro ko mo ong epi ban yada bat ban pensapriang ya kita ka jingtip bat ban yo ki jing sumar ki babiang ban yada ki ne ka jingpang ti komban su ong ba kadai ka program ka ba kabalong kabapat kut bat ngindang hak ban trekam nomor ha kari jela ka jela jongi ha kari India baro ngi detang ka wai kastit ka bangi ngidang dei ki banangkong ki bayap ki bon ki bayap na ka jingpang Pynhiar bat kumbang ong do basdang baka jingpang ka dei ka bala ban yada kam dei ka jingpang ki bon ki lat yada ma kum ong doktor lang baka jing IT kar ong hila ban yada lang baki jingbam lang baki ni ki ORS ki bangila ban yada bat ngidon dei benta ki health centers jongi ki bala long ki bala khampaka bah ka jing trekam ki health and wellness centers ki bajan bah bar ki shnong mo ki badan ha ki village ani ha ki shnong ki kendong ti ngidon ni ki CHO ki nong trekam jongi hang to ki bala benia ki bala paka bat ngim dei ban artating ban wat kita ki jing yarap bat banam up hadu ban da jor ka jingpang bat hakata ka dur ngatharai ka ni ka program ka ni ka campaign jongi kandang yarap susu ban kentiu ya ka ni ka jing yada jongi na ka ni ka jingpang bat ka jing yap jongi Khyllung tinga khmilan ti hi ba kat banang ya kisnam kandang her namar ka down hi ka jing yarap le se tang hi kitu ki district ki bang ong ya phi ki mengi hapan yang etrai sitam Asi ki jing ki bon ma mo ban poi su ta ka thong gen ban job mo kadan ka jing ka ba khamtam ha ka jing kumangi ong kten ka behavior change te long ka karukom perkhat bat karukom habatip ro teng kim kwa ban buat te ka jing tip long ki kata ka jing ngai kalani kata ka jing perkhat kadang kam tolat komno ban sim kita ka jing yada ki budon kam te kam de tangi kini ka diarrhea le kini jing pang Pynhiar re kibon ki benta ke jong ka jing ko jing khia kom ka jing IT ka lani kom ka jing di kini ki IFA supplement mo ban yada ka jing dunasnam let's say ki jing ai kidan ki kom ki COVID vaccination ro ki bangi i ba kidang don hi ki breu ki ba kata ka jing berkhat jong ki kampat kala komno ban yo ka jing yada na ka benta ki jing pang bo per bat ngendang hab ai niai trelang bat ki department bat kisnong hoi Ingat skam hi barang kat baka jing trelang bat ka snong bat katanat ka koi ka kya ngin yo hi ya kini ka jing yo i ya ka jing la ban penduna ya kini ka jing pang Pynhiar ha ki Khyllung namar mo ban laj bat ko mo phi ong baka jela ka jongi di ka bun ki Khyllung ki bayam na kini jing pang Pynhiar ngila dei ban long kendet ban reu ba bangidon ka bor ko mo phi ong ka ba 4% ka bala ban yada na ka ba mo na ba yo ya kini ka jing sitom inget skam ba kinong snong jog ka jelahi kin shim ya ka jing kit clear ban penlong ya ka jela ka jongi ka bakot bakhya ba ka balan na kini ki jing ki Khyllung ki ban yo ini ki jing pang te Dr. Shwa bangin penkut artat asia phin batai si pat ba jongi na ka khubol na ka jing mo ka jing kentu bakin cha score kini ki jing batai na ka tanat ka kot ka khya ha ka bayadai banyadai ki Khyllung na ka jing pang Pynhiar Ikendon ki bahakman bangan batai phi habapang pre Pynhiar ki khun ki ti ki jong phi ka long ba phi dei ban ai do ORS ka ban shi ban ORS ta mau de ubai dawai uba yarap bahaya ka jing yarap ya ka jing pang pre Pynhiar i hap pe ru ba i de Khyllung i don jing ter khong ni em ha ka met ka phat ta dai Khyllung jong phi i don jing ter khong malum mala ka ba mot i ka ba malum mala ka mo isu Pynhiar be idang la ban bam ban de ngila man sumar hayeng ban ngila ban ai do ORS bat rengkat ru kan yai ka jing bam i ba shai bam i ka jing bam ka be shi de ban bam ka baar kolong bala idon ka jing ter khong ka ba khandiat ba da ka mot ila de ban ra Kpoh hospital ba ban ai jing sumar da ba ai ORS bat ban pe biang ba i yarap ni em kata ka ORS i kabalai kelong ba di Khyllung jong pi na do na yeng ru ila long ibala telot lupai bala i jing la i telot ba bala i terkhong kamet la i ran ba ka sne do idai ban ra wood hospital khnang bangin yo da ka dream ka jing IURS ka le ban ya rengkat bat URS bat uzeng ma manong uzeng tablet ure ban ai ki Khyllung khado khat saus ni la da ka jing Pynhiar ka la ja no hapok steru pidai ban yai beteng ya ka jing IU uzeng hapok ka khat saus ni
baka jing ai jing ba mi ki Khyllung ru kam dei ban sange ka dei ban nyai rengkat kat kum ka rata ka jong ki Khyllung wat num lek wat dawai na ki has pharmacy le ne ki kaburai knang ba phinum yo ki dawai ki bam ya dei ban ki bam dei ban ai ngakar paru hang ne ba ngim dei ban su ai antibiotics lu ki Khyllung ki bapang Pynhiar lain no ki don ki bai ki jingpang pada ki bengi hap ai di kini ki dei ki jing kendon ki bangala ban ongi pi ba phim dei ban kensting ya ka jingpang Pynhiar ka mar ka jingpang Pynhiar hi ka long ko bai na ka jingpang ka bala ban ra pi su ka jingma par ka jingyap ru la da phim la ban kit khia bha ya ka tis ngau bha nge pai ba ro khoi ba phidei ban phidei ban pet bai ki khon chung phi bat phin tet bai ki ti ba phin sat bai ki bam ki di knang ban ba phin yo ki ka bor met ka baklan wat num lek pen khana pathar shane shatail ne sharot shakre knang ba ka om chung phi ba kan num le khle lang ba ki jabo ki jaban knang ba ki Khyllung kin lat na ka ka jingpang Pynhiar Kpoh te sakawai ru kolong ba pang pre Pynhiar phidei ban pet pada kita ki jingma ba mi na kata ka jingpang Pynhiar Kpoh kamot ki danger signs ki ba phi hap ban le ra I Khyllung Woodward Hospital ka long kum kini ka na le Khyllung idon jingchet bat ka Pynhiar ka jing pre ka bamla ban sange issue dan imla ban di issue dan ni idon lupa ki jingpang kum ki pneumonia dan ni ka malnutrition ki bla don lupa ka met jungi phidei ban ra I Khyllung Woodward Hospital knang bin yo ka jing sumar ka bapaka ba ijo ka jingkwat ka jingkhia te khublei shibon mak nganget scam ba ki parlok ki jongi ki papet ya kan ka program ka koi ka khya ki la shashkor bat ka jing shashkor ka jong phi ka long ka jing man toy lang ye phi bat ya ka em lang ka sa lang hi baro ko we namar ba kumban na ka por ngi ji osngo ba ka jala ka jongi ka don shibon ki jing duna ha ka jing ya chaprang ban penyo ya kata ka jing kiu chaprang ha ka koi ka khya tele se ngim dei ban long ki nong chong snong jog ka jala ki ban chu hun bet ba kamat ya long chatu kat ka balong ngin long kiban ki bom sa lia la ni ki bom su nyo ya kini ki jing terwa ba ki jing pyo na kaliang kat tanat ka kot ka khya ya kini ki lat ki lenti ki balawan hadu ki jing khang yeng ki jong phi leng ba ki asha leng ba ki nm ki be tre reng kat bat phi tin leng ba kani ka kendra ru na ka por ngi ju wan rung si ki yeng ki jong phi leng ba kini ki program reng kat ba ki doktor ba ki new shampang ka kot ka khya ban yai pen sngo bat nganget scam ba pilong ki ba yo sngo bat ki ba shashkor bat ki ba nang ru bat ki ba don ru ki jing start ban penon kam ye kini ki jing tip ba phi yo khnang ba rengkat lang ba katanat ka koi ka khya rengkat lang ba ki em lang sa lang rengkat lang bat ka jing kit kli ki jungi ngin la ban penlong ye ka jella ka jungi ka ba hakmat ka ba kiu shaprang ha ka jing kot jing khya na ru ki Khyllung ki khna ki samla ki rangba wat ki temen ru kumju te sa shisien ngai khublai Dr. Pde bat ye kong flourish lungdo na ka benta ka ne ka por ka jong phi ka ba phi batai ngi shaphang ka ne kumnu banya dai ki Khyllung na ka Pynhiar Kpoh ha ka por Khyllung sa shisien na ka du darshan kan do Khyllung hi ai khublai phi baro